step ke besuk bat kesni ke bedap jing kemen ye pilang barok ki perlok ki bepek ki bekmi ye kini ke program balawan ra daka good news to be ka nga ai ku blei ye pi ha ka kerteng ke batiang tam bat ke badon bortam jong turai benong penim jongi Jesus Christ nak ke benta kini ke step nga kwa ye pi ye ba pin plit lambat nga na ka shiti ke bening kong jong apostol Paul sigi nong korin ka lenong ke bakat ar ke dekat ke ba ar puwe bat ke ba ar pu ar ka ketien ke jong blei ka ong kum ni dia kata ka khmat kamla ban ong hakati ngam don kam ye pha lem ni pat kata ka khlie kamla ban ong hatlaki kijan ngam don kam ye phi han rei da kumwe ki tang ke khot met ki ba i kham tolon ki kham don kam ban ban na ka di ka khot ngakwa bangin kham shon ha ka khot ka ba ar ka ba ong ki tang ke khot met ki ba i kham tolon ki kham don kam ban ban tungin ye puson halor kani ka banta na ka phang pedeng ka bangalabu ka balong pilong iba kerpang haswa bengin po sa kitin ka jong blay nga sukwa ban ye thu khndian ha ka jing em ka jong abun sien ba ngala ju perkhat ye ladim bat ngaju snow ye ladi bangamla ban le e kubaki we kila ban le kham tam le le habangan ye nu jor bat yaladi bat kitu ki bru ki bala kampau ha ka sap ka phong ka bagi gidon la ka long ha ka wai ka siaw ka put ka tem la ka long ha ke jingle kai sports bat kumta ter ter ka ju penlong yang abangan bu jingkali yaladi ha to ka ei mo ka sap ka bangan don bat kumta ka penlong yang bangan snow long yaladi bangam don dor bat ngam yerin ka dor bat ki wei pan henry ki perlok ngangai le si gila bandon ru shibun na pedeng jong pi ki ba pek ni program ni ko por ki ba ju per khatting ha ka ta rukom reka ei ka banga shem kalong bakani ka rukom per khan ka jap no ye ka jing snow scam but ye ka junction ya haladi la ka ba ha ka tinong way ki ong ye ka self esteem but ka self confidence kani ka rukom per khan ka ta shikat dei ya u la ni ye ka breu henry ka ei ka banga nang nakani kalong bo ublay umlong ublay ubale shiliang henry ulong ublay uba ai hangi uwei pa uwei halaga jong ka sap ka bakarpang haba phai sa katien ka jong ublay ka shiti ka benang kong jong apostol Paul siginong koren kala nong ka bakhat ar upol ukren sa phang jong ka balang ka jong Jesus Christ da ka ba upan ya sariem ya ka bat ka met ha ka ba u Jesus Christ ulong ukhle jong ka kani ka nuksa kalong ka ba don ya ka ta ka jingmut ka ba jeliw hadu kata bat ka ba ya rabru ingi bangin ring dur janai ba ya ka jingmut bat ya ka jing temu jong ka balang da ka ba ring dur ya ka balang gum ka met u apostol Paul u hikai ban pensngo thu iki bangai ha korin ba ka balang kalong ka ba shitali bat kam dei ban don ya ka no ka jing kul mar hapding ke dekhat hapo jong ka balang apostol Paul utho ekani namar baladon ka jing yesngo ya pher para brio hapdeng jong ki bangai ha korin but kani kalami nakadaw ka jing snu thu bakla ka jong ki sapang ka jing ai ka jong umansim omla ban len ba shibun ki bangai ha korin ki don la ka jong ka jing ai ka baya pher la dangi pule ha ka lenong ka bakhat ar jong kani ka ju ka banta kata ka shithi ka banong jong Paul siginong korin kaya thu but don na pedeng jongki ki balong ki nong etho ulpa don na pedeng jongki ki balong ki apostol ki don na pedeng jongki ki balong ki nong hikai ki don na pedeng jongki ki ba yo ye ka jing ai ban le i kamba ban penkhia i ki bapang ban keren thali bat kumta ter hanre wala ha pedeng ki jing ye pher jong ki jing ai kam shem dei ban long ba uwei ulong uba kham kong san ban ye uwei pan dei namar kata upol utho baka khmat kamla ban ong hakakti ngam don kam ye pha lani ka khli kamla ban ong hakijat bangam don kam ye phi ka daw kolong baka wei ka khot ka don la ka jong ka kamram bat ka jingla ka bakarpang kakti kala ban hanrei kamla ban yo i ku baka khmat ka yo i bat ka khmat kamla ban ku baka kti kala ban le haka ju ko rukom ka khli kamla ban ya họ nhân rơi cả la ban perkhat ban perdan bat ki gejat kimla ban perkhat ban perdan hanre ki la pade ban ya de namar kata ya ka ei ka baka khmat kala ban le ka ti kamla ban le ya ka ei ka baka khli kala ban le ki gejat kimla ban le kani ka nuksa namar kata
kapan saya kedar ya ka jing koridor, bat ka jing kerpang, jong ka wei pa ka wei ka dekat, bat wei pa wei u dekat hapo jong ka balang. Ki parlok ki ba i ke jonga, i wei pa i wei na pedeng jongi, ngidon la ka jong ka jing ai, lani ka sap ka ba kerpang, ka ba ublay ulamang kerpang, tang na banta jonga, bat jong pi. Ya ka ba, ngidai ban panon kami kata, na ka banta ka buram, ka jong ublay. Om don unu brio uban wan shekene perthei klam ka sap klam ka talen hoi le se don apdeng jungi nyamla ban shem ye kata le se don apdeng jungi nyamla ban padan kam hok ye ka sap ke jungi ka bang ka ba ublei ula ahengi kadau ka long le se namar bangi penrit men siem ye ladi ani nyem pen sitom ye ladi nyem wan ban shem phang ye ka e ka ba ublei ula busu hangi ban don ye ka sap kam mut bangi haban pau haki headlines jungi kubor barabor lani hagajuk rukom ban syakrio blay kamut ba ni hab ban yo ya kan nam ya ka buram hoi le si don na pedeng jongi ki badon ya ka jing ai ban yalap ya tin ka jong blay don ki ban hikai ki Sunday school don ki ban kit ya ba ya ki kam hapo jong ka balang don ki bar wahi ki choir hoi ki don sibun ki bakum kata ai ngu yo blay hoi ki don ru ki ba yarap le si ha ka balang ban penbit penbiangi ki jing sawa ban yarap kum ki volunteer but ki wei di ki rukom ki baper ki banta ban sakri ki long ha ki ba bon rukom hanrei kamut ba kata ka ba kham kong san ban ya ka wei pan lani kam don ka bret kam don ka ba krau kam don ka ba kham sha jrong kam don ka ba kham sha po om don ru u ba kham sha khmat om don ru u ba kham sha din namar baro ni don la ka jong ka jingla ka ba kerpang king let's say pila ban ong ba phim nang ban yalam hanre haba pinang ban ruai pandon buram yu blei leng ba jong kata let's say don apdeng jong iru ngim nang wat ban pek ye ka kot jing ruai ngim nang ban puli ye ka bible hanre haba ni don kanu ka jing ai ka bangila ban syakri ki para brio leng bam ki kam ki bangi trei ki kam ki bangi kita kata kalong ka jing kerpang ka jong phi let's say pila ban trei mystery penon borom yu blei lang bata ka bat kata kam long ka berit akmat jong blei ka gospel ka jong Marcos ka lonong ka bakhat ar ka dukhat ka basau pui hadu sau ka yathu yangi syapang ka riu kan thei ka balano tang ardam li sa ka jingkan show han rei bhitep u jisu la ongkum no halagi jong ka sanran si sang ong happy bakani ka riu kan thei ka baduk kala no khambun ye kita barok ki balano sya kata ka jingkan show naba kita baro kilano nakabasa tam yeki hanrei kani naka jingker du jongka kala no baro kat bakadon wat ya ka jing em jongka par ki parlok shisha ardamli kalong ka barit ban yanu jor bat kiwe hanrei ilong ibak kerpang namar bakala ai ya ka daka dok nut jongka paro namar kata ka kubor ha ka step kalong pipilong ibak kerpang namar wau brio baro bat ka brio baro ki don la ka jong ki jing kerpang ka bau blei ula kan shaul pa na ka banta jongi kumta kanu ka bangila ban le ya kata ya ka ban pen snobha bat ya ka ban pendon buram yo blei u blei na ka banta ka buram ka jong u nin le akmat jong blei jeng duai ko pa jing bah beneng ni ai ngu ime na ka banta jong ka khubor ka ba me pen yo pat yangi hakan ka step ni da duai na markata ha ka bangin sayat ye ni ka sni baru ka we ni duai ye ka jing yalam ka jong me bangin sngo tho ye ka jing ai ka ba me don na ka banta ka jong ni bat bangin lak ban padan kami ki baro na banta ka buram ka jong me ha ka kerteng ka jong chisu nga duai amen